Ningkong ay nga ngu U Blei nama ni ka klimat ni ka por ni ka step ngayok banyak don bat phi ka ni ka jaka banyak sam na ka kapag ni bentang ki jing shisha na ka Ktien Ka jong U Blei wa ngam la kem na ngu ru ka good news to be ka pling ni ka lat bangala banyak don bat phi lamang ni ka por ngangit skan ka ni ka por kan long ka por ka bakodor bat ngadon ka jing ka men ba U Blei udon ban kyrkhu pikum ki hep ke berit baru ka basngap ya ka ni ka ngan ong bika jingthmu kana ka ni ka step jung ni ka sngi but aku apnya ngap ye plet por shi por khniat ban ngap ye ka ni ka Ktien Ka jong Blei si tang khniat ka ban long ka jingpen kan mau ngi pa sa si sin pra ju sngo ni ka jingkran ni ka babun ki jaka kala ban long na ki yeng ki sem jong pi pela ban yo sngo na ki nong kai Sunday school amaka TV bat kom ta ki witigi ni ki giwe pat kilat jing penyo sngo play sngo ni ka khubor kan ni ka step kan ka jing pen ka mau ngi pa sa sisen ya kan ni ka jing shisha na ka Ktien Ka jong Blei but akan ni ka step aku ban keren ya ka wei ka jinglong ka ba wei pa wei U breu udon kam ban don ka wei ka jinglong ka ba wei poi umla ban lat yaw long u khlung u khna u samlawat ngi ke balang rang ba ru ni don kam ban don ni ka jinglong khamtam yang bat yangi ki balong ki khun ki jong Blei ki khun Kristan kumangalong mentan la kalong ki belasan kalong badon kam bat ngakwa ban khamtam pi ka ni ka step ka ni ka program ka jong pi ya pi ki hep ki barit bat kata kalong bangakwa banong ba pi don kam ban pin million ni ka ni ka jinglong nadu badang rin pi ka jing pin million kalong ka badon kam mental la ringi kwa ban mo ngakwa banyele kai football le singa don kamban pinlin man ka step ban practice ban kenjat e ka ball kumno ban man pen shot e ka ball ki kijat chonga bat kumta tatar nganom la ban sule la kale kumtu kensan la da ngam ju pinlin ya kan ka benta kumjuru kan ni ka jat jinglong ka bangnya kren kan ni ka step kalong kata ka jat jinglong ka bangalong pi ba nga don kamingi ban pinlin kenang ba habang lam lien ya kan ni ka jat jinglong nyila ru ban bakan ni ka jat jinglong kan long ka rukom im jong abat jong fika lifestyle jong abat jong pi kam dei tang kan ulu kan long sha ka balong do long snam kan ni ka rukom im chingi ka ba man la ka sngi man la ka clip man upola bu kren chwe usamla abu ka teng Timothy ka lenong ka sti jong pos ki Timothy ka ningkong ka ba saw ka khot ka ba phra wong kumnu wong ini ki Ktien ka jing pin mlen ya ka met ka min toy tang khindiat Henry ka jing U Blei ka mintoy sha ki a baro kan ni ka jinglong ka bangakwa banya Kelvin ka step la ban ngadeng don ni ka jinglong ka di ka way ni ki jinglong ki ba U Blei e haduk kata batin da kata raw upol ong yo Timothy kumu khna samla si ula kumbalong ma phi ni ula ban kham he if you ni Timothy upol hang ni kintu ong kumno ba pinmli ni ka jinglong U Blei pinmli ni ka jat jinglong ka banga sa ong pi ya kan ni ka jat jinglong an ban mi bah ka ni ka klimat ya kan ni ka jat jinglong la ban shu penbor bandon ni ka jat jinglong hoi wala kalong ka bakodor hadu kata wala kalong ka don kamtam hadu kata kalong breu man breu kamtam hangi kum ki Kristan ka mangalong wala kalong ka spa ba ka bakraw ka jinglong jing im jongi la pat ban penbor yanu bandon ye ka kasyong e hangi shimet kasyong e hangi shimet bat ngan ong ni ki Ktien ni don kam ningkong ban perkhat ngan sa ong ni chibit ke ni ka jinglong ka bangi don kam ong bangi tinggal bandon kabadon kam ningkong kum ki hep ki barit kalong gidon kam man perkhat bahaswa habikan ni ka jat jinglong kumno ngi i bangi sngewthuh ya ka dor jongka kumno ngi i bangi sngewthuh ya ka jingdon kam jongka ngi don kam ban perkhat pi nama badai ka don kam ngi ban pinmelin na takrang ong ngi don kam ban perkhat ngi don kam ban perkhat kat kum ki jingtip ke bangi tip lingba email ipa ki jingkintu ke balba email ipa ki jingkintu lingba ki school ki jongi ki jingtip ki jingkintu kiba
let's say kinohikai ki Sunday school ki hikai yangi bat khamtam ka jingtip bat ka jingthmu kaba ka Ktien Ka jong Blei ka kwa yanga bat yangi bangin le bangan ong iphi kata ka jat jinglong kadai ka jing ko ngu kadai ka jing ko ngu kani ka jinglong kan kani ka jing ko ngu kati ka way ni ki subject ka way ni ki mat ki bangi kren ba kini ki singi abang ong kum tang ngamut tang bang ye kren ye phi ki hap ki barit bikin long ki ba ko ngu hadu kini kasi ka jing ko ngu kala kata wat ngi ki balasan ru gila duna kata ka jing ko ngu khamtam ha ka jing idei jungi ki balasan bat ka Ktien Ka jong Blei ka jing idei jungi bat U Blei bat kumju ingi ki hap ki barit ha ka jing idei jungi ha ki ying ki sem ki jungi ngan ong kini ka step kani ka jat jinglong ka jing ko ngu ken kalong kaway na ki jinglong i kumbakan sa du jat no aba ong du jat kamot bakan ja no hindi kalasdang ban ja ngala banong kalasang ban duna khamtam hangi kum ki khun ki jong U Blei badai ma ta kadaw kadai ka kamram jongi shimet nawat manga U Blei heru ki mangi ki balasan bat khamtam yangi ki badang dan kam bansan kum ki hep ki barit bakadai ka kamram jongi ban penne ban pensa ya kani ka jat jinglong bat kani ka jat jinglong ban penne bat pensa ka kalong bakan sedang ningkong ni ki ying ki sem ki jongi la kalong ka jingi dei jongi bat imei ipa jongi kan long ru yangi kum ki khun kristan uwei powei nadu ubasantam hu ubaretam haka jingi dei jongi bat U Blei ka bak hamtam pi ngarang ba ngalong pa nga sngewthuh bhai gani ka benta ba haka jinglong breu jonga kumuk pa kanam don kanu kaban kampen kemen yi ka do no jonga kumuk pa lat na ka bangayo i ba uki khun jonga ki ko ngu ya ke ka banga ong ya ki banle kanam don ka we pat namanya habang ong ki ko ngu ya nga ka bumot ki it yang kong ya nga ki buromi ki kentin ki banga keren bat kum ta ter bat kat nu tam kan long haka jingi dei jingi bat U Blei lada nginang ban ko ngu iki kimi ki pa nginang ru ban ko ngu ru ya U Blei haka ju kapor ta syabang ya chakmat ngakwa ban bu ifi jinggeli kum ki hap ki barit borok ngitip gini ka jinggeli ka bangan keli bakata kalong ngan keli pi gini ka we bakata kalong ka ka pop ka baning kong tam balale aka perthai angit baro fitip gini ka jinggeli bat kata kalong ka jingbam ko ngu ngila ban syam na kitab Genesis kalong ka baar kitkot ki bakat nriu ter bat hangtu ka ka badja kalong ba U Blei ulo ong yo adam bat kim bakinum bam kinum keneri ka kti jongki ban syam ban bam yo we so na we ding hindi kini baro angut kim syam la ko ngu ya U Blei pi haba U Blei ong ken haba U Blei ong yangi le ya kani usotan unwan ban ong yangi wat le ya ka ong U Blei balada usotan ong yangi le ya kani U Blei udan ban keren ngi ban pasyaw lo mynsiem ju wat le ya kata pi kidon ki artli kini ki bor U Blei ban usotan kiatan telai ngi kum ki khun kristan ti bonsi na ba U Blei ong le usotan ong wat le pi kadon kani ka jingile ka bukum kani banga kwa bang pi kini ka janmit kasyong kamaong pi kasyong hanga bat hapi pi omdam numela ban penbor U Blei ong le umla ban penbor pi ban suko ngu bet barboson tanu ong pi le kam kasyong hanga ka ban ko ngu kam ka numela ban penbor ngal ngam kwa ban le nata kadang ong nado ka baningkong kani ka jat jinglong kadai kata ka jat jinglong ka bang ngimla ban penbor kasyong hangi shimet kumno ngijit ban ko ngu na di bam ko ngu la kalong yo Blei la ni yaw satan ndik ngi ban kan maupat ba kawai pakawai ka jingle ka bangingile ka don la ka jong ka nong ha ka jingim jingi iwei pa iwei de kran ni ka pop jong ka jingbam ko ngu ken umda sngoshir kai namar Blei
mo kidon ki pop ki bakham sutrim asi kum ko pop penyap breu ke pop short breu ke pop luti ke pop tu kiwi ki pop asi tang naga kyrteng jong kiru la sngewthuh lupa kwa hi ban le kita ki jat pop ki bakum kita Henry kini ke pop jingkok ngu lesi ke kyrteng joka kamde ka basngewthuh sngewthuh hadu kata-kata pi ini ngakwa ba yathu ipi kini ka step ken kani ke pop jingbam ko ngu ken kadai ka kemi temen ngala banong kadai ka tenrai lani ka kemi temen jong ki pop ki babun belin ki badon ha ka perthai ha kini kisngi hadu menta jonga ba jong pi kadai ka kemi temen ba ka tenrai namar kasdang maka ni kema yu adam bakim ga mangal ong mane dei kini ka pop ka ba pelong yu adam bakim bikin syabe no na ka jing kyrkhu ga jong blei pi tak tang ong pi kini ka commitment but an IP ka way ka suggestion ka jing iarap ipi ban marla dangi kwa ban lat na ka balle ikipop ki babun ki badan saudong jongi ban umle ne ko ngu iki ni don kam ban pen mlen ya kane ka jing ko ngu kata ka di ka bakong san maka ta ka di ka tenrai jo ka jing sedang jonggi ki baro nadu ka kper eden ti kadang kami ngibangin ko ngu kata ka di ka linti kamdan na kawipat but abaya krani ka jing ko ngu ken lakalong yi may pa lakalong U Blei Ktien Ka jong U Blei kayathu siya yingi ba habay day bat ka jing ko ngu ni day ban ko ngu lut kumbalakwa yingi ban kan ko ngu shispa na ka shispa ni day ban ko ngu lut namalangi ko ngu tang siteng kabamot siteng pat kadon ka jing bam ko ngu kani kampen sngewbha yi may pa jungi kani kampen sngewbha U Blei kum ki hep ki berit namar ngaru ngala jurit menswa kumping along Khynnah sisin kani ka jing ko ngu siteng ka bon bhangi sat stonat ban le ya kani bat bon nangi ngile bhai kani ka jing ko ngu ka batang siteng ngim ko ngu lut rei ken ma U Blei ukwa ingi ban ko ngu lut ngan ai fi kanuksa dangelit school mo email la litre la ai lupai ngi ka jing maham la bu ngi kinten la ong kumno la one school la uniform di isya wat let syang shinu pendep ki homework krekot ondalawan manga ngan sakeli jengkeli bat kumta ter ngim ju ong em yi mei yong hoot mei ni ko ngu ye mei nei ndala poi hayeng lai baje lai siteng kumtu i mei imdon hayeng la letring la pet ya kapor ngo i mei inwan hadu san siteng ro baje i mei ong inga kumno di isya law uniform di isya pendep iki kam ke jam krek lupa ki kot by the one in the yo pan pule ne pen spelling ni nama bi me imdon hiyeng ile akumno maria dep di sha law uniform word mare li ile kaino ni pet ya kapor one pet por shpang dai email ajan wan san baji one word hiyeng sat ti sai kejan shimekot le men krek kot hot ngila ko ngo siteng dei ka ba siteng shakman pat ngim sim la ko ngu ayu kanja lada ime itip ya kani ka jing shisha ngin yo ya kanong ka jonga bat jong pi ka den om tang bat ime kani ka jing ko ngu siteng ru ka ba ka jing ko ka batang siteng ru ka cha jabha ha jing dei jingi bat U Blei ni ke mau U Blei ko mang ong mane U Blei ukwa yangi kum ki khun ki jong Blei pengen ko ngui u shispa na ka shispa ko ngu lut nganya thu tu ka jingja ka baja ka bible ka babaro ngi tip ka kitab Samuel ka beningkong ka tu lenong ka khatsan ka bedai bautus e mo beningkong tam e jong ka jat beru Israel us em Saul iken ma ba U Blei ong us em Saul ban le thmai we us em jong kita kinong Amalek ka kintin ka ba U Blei u ong yos em Saul ka long kus em Saul yele thmai ki bat penyap lut baro na kalong yos em iki breu iki jingri ki blang ki masi ki kada wong penyap lut unus em Saul u ko ngo U Blei u let banyelet thma ba unus em Amalek
Pandau la job uni usim, kaya ka ba usim sol ule. Usim sol naman ka jing itanat, jong kita ki jingri, jong tau wipat usim ubola job thama. Uri ubu katu kat ni, yakiba raikho, yakiba deko, yakiba dan ka jingpang upenyap lut baro. Ni kita kiba sengai, kiba ibang, kiba itanat ule kumno, ubu Kyrpang iki, ubu Kyrpang ki umsim la penyap. Yau tau usim ru ublei ong penyap ya usim sol umsim la penyap ubu ya ma Blei udan la ka jong ka jingthmu ka jing im jong ai ka Bible ka ye tho yi ka long ba Blei ula sngo si e ka ni ka jingle jong uni usim sol bar ka Bible ka ye tho yi ka long ba ula kentai yi na ka jinglong sim ye ki khon Israel ngam so snei usim so na perkhat siteng ula kongo ti ula penyap lut bun ki beri upan sa tang usim ula penyap bun kita ki jingri jong upan sa tang kjet ki bakham sngai ula kongo na pet na ka jing na ka liang jong ikum ki beri ngong okla biang tatu na kampat biang bat Blei ka jing kwa ka jong Blei kalong bangi de ban ko ngu lut kat ya ka ba Blei wo komlong hakapor khana jing imong ya ko ngu tang siteng ime da ilap ime itip kumno ti layo rasa sempat be ime bat nganget ru kane kajinglong ka batang siteng kajing ko ngi bat Blei kane ru kampen sngewbha ya Blei jonga bat jong pi hoi ngi sngewthuh ngi namla ban ko ngu lut yo Blei kata kani kajing sisa hinre ngakwa bang pi adang abang ni persang ban pen ko ngu ile de laklong he ime ipa lani ki nong hikai lani ki basan bat khamtam e bat Blei habang la persang man ay ka bahatam ban ko ngu la ngimla wat shepting wat Khublei Blei ngidang long tang ki breu ngidang long tang ki Khynnah wat ngi ki balasan ru ngidang long hi kumta nginamla ban ko ngu lut henry Blei ada ngila persang lut kan kabala Blei ubayo ya ka dokno jenga bat jong pi un ai kanong inga bat ipi ki kimi ki kapa ki sngewthuh yanga bat yangi ya ka jing bamla jonga bat jong pi ladang ni persang ban le ka bahatam ban ko ngu yo Blei kin mau le mai pai tip le ni bakala magnaru ime inom dom in penslur ipi in ai mynsiem ipi bat khamtam Blei ladang ni persang ka bahatam Blei ubi ka dokno jong pi ubi ka jingmut jong pakhat jong pi ubi ka baro ka pi persang Blei unang aibor shu ipi ba hakawe pat kapor pinang la ban le khamba shu ban ko ngu yo Blei pikan mau tu sim debit pada usim mening ong usim sol im gajing im ka bam ko ngu mentang itu nganya ong pa usim debit kitab samel kan ong bakhat nyo bening kong Samuel long bakhat nyo ki tu usim debit pada ude ubru ba ko ngu haba kupa chung pa ban up lang brot ulik ban up hilang brot boleh pernah bilang brot ka ik baja ko ik singi kendo ya usuri la si ik usuri wan chi ye mu ye thu yok pa ko pang ye kendo ik usuri wong ngam tre le ap lang brot chu ngating ik usuri ukpa jung ko David ada mem up me ik usuri kilang brot kin sayap tangan kin sayap por khoi kilang brot nang nungi yo bam nang nungi yo dot nang nungi yo saywul wong khelek kun wong le ngan kyrkhu ye phi ngan duai nam ta jong phi bakanu no ka basniu kanam jai phi uni David le umno nama ba u i yo pa uperkhat yo pa wong ngan le pat sa sisen uli up lang brot barkai ka phla ka long ba namar ba ko ngu yo pa Blei ru i ka do no jong David jo ka jing ko ngu Blei u don ringkat pat David bar pitip kai ka ba jai David ka long ba David u ye thu aka to ka por shobun e banya le yo Goliat wong kumno wong ba ngala penyap yo sing ngala penyap dika dingim ba kisuri ba kum ter kabamot ba namar ba ko ngu ilaw jong ukpa umong kapanga tengam tele shu ngan song na ngam tele shu pa no dikiwi sim loong utip bukpa udon kam ka jingarap jong utip bukpa udon kam u ban sharai ban sumar ban ajing ba mi kilang brod ulet ka jing kyrkhu ka jong ukpa jong Blei uba ina beneng udap da mynsiem ka jing sok kemen yu news yu kuni khana samla ma Blei ka mynsiem jong ka jing ko ngu yelaw pa wala da ka don ka jing ma ka ba khmat jong wala da ka jon ka jing yap ka ba khmat jong David hendai kham sotanat ban ko ngu yelaw jong pa banya ka ba ubo ya kata ka jing shepting jong ha khmat jong bar ka ka baja ka Bible ka yathu ingi
Baus David u Blei suki ukun tiu yu om tang ba upenyap ya khla ya sing ya ka dengi mi kesuri u Blei upenyeng u sisien hakawi ke jaga banyak tma persha ikinong Philistia berwei ujayan u bakrau bau ba bropitip u Golian u Blei upendon burom yu David akata kapor da ka ba u ai ka bor ya u David ban penyap ya u Golian snga usim Saul namar ba ukok ngo tang siteng usa kentat na ka balong usim jong Israel usim David te namar ba ka jing kok ngo ya ukpa jong u Blei upendon burom yu u Blei kyrkhu yu u kalalong uwe ni kisim kiba kraw tam jong kajat bedri Israel ko ki hap ke berit nga kwa ban pen ke mau pi ni ke step kajing ko ngo jongi lakalong ya u Blei ni ki breu kapen scam lani kapen shisha kapen pau ka jinglong kabadon haka do anu jongi haka jingmut jing perkhat jongi kat nungi ya kita kiba pha ingi banle ya kanu kumnungi kok ngu ingi kat nungi shania ya ka kentin ka baki keren ingi kumnungi ngai ya ka jing sneng ka jing kentu jongki bakat nungi buram ya ka jing ong bat ka jing kwa jongki pi ka jing kok ngu ka thok bun ki ak ya ka jinglong jonga bat jongpi la baden ma ta ka daw kum ki khun ki jong ublei ka benta ka bangi de ban kin mau ban pin malian ka jing im jonga bat jong pi sa shisit pangapin ka mau ka long ban im ni ka jing im jong ka jing ko ngo habadon atli ki jing ong kala balong imei ong wat le kadon ka jing kwa jong la jong bre ka balong persha e ka mon ka jong mei lani ka Ktien jong ble ka ong wat le bar kadon ka nu ka balong persha pre ka Ktien jong ble ka ong le kumbang ong na khmat le kumno wat stat ka kti wat stat ka kejat wat stat ka khmat ban le perkhat shuang ong pi perkhat shuang mano ba ong le bat mano ba ong wat le adai mei ong le mot krekot le ni songkhop ni wat pe tv wat kta mobile wat le kini ni kitai kok ngu la kwa ban le magana ong ngan jit ban kok ngu ye mei banga i mei ado Blei ong wat le ya kanu ka jinglong Khynnah jong pi jit ya kata mablei kadon kanong ka bakraw ba pinyo aka jing im ka jong pi kum ki khun ki jong Blei lau David uyo ya kanong ka bahan ma ka jing ko ngu u Blei jonga bu Blei pi long ujo un ai ya nga ba piru kanong na ka benta jongi la dau Saul uyo e kanong ma ka jing ko ngu ka batang siteng u Blei mangiru ngin yo e kanong ladang ilong kumta ba u Blei perkhat ma pi balang idang ila ban le kumta ngila ban ko ngu hat la kalong ki kimiki pa jing ba u Blei katnu kan pen kemen ya ka do no jongki katnu kan pen kemen ka do no chiki kimiki pa niki hinmen niki mama niki nana ki mesan jongi katnu kin sultana kin kemen bat kataru kan no ka jingi de jingi ba u Blei bat ngangen habangi pen kemen ki kin le ki ke baro ban pen kemen pat ya ka do no jonga bat jong pi kani ka de ka benta ka ba kong san tam gi di siku mangalong menen i makala jan do jat kani ka jat jinglong lada kani ka jat jinglong kami nanga bat na pi kum ki khun kristan ki ba tip ya ka Ktien ka jong Blei ki ba don u Blei u ban iarap ya nga bat ni pi bangila ban long kumta kan no mi nang nu nang noru kan no mi na surok kan no mi na kanung nu ka jaka kan no mi na ki school ki college ki jongi kan mi nanga bat na pi ki khun ki jong Blei ki badon ye kini ka jing shisha jong ka Ktien ka jong Blei ki badon ye kini ka kula jong ka Ktien ka jong Blei ka balong ka Bible ha ka jing im ka jongi ka ba ni nget bat ni ko ngo ya ka u Blei kyrkhu pi ku ki hap ke beret lamba kani ka jing thu khana kani ka steps pa kani ka jing ko ngo bat nga kwa ban pi om tang pi chu ngap pi chu ong o ngalai smo ba ka jing kren ka jing thu khana spang ka jing ko ngo kanam kut tang kata ika pa don kam kalong ba ni don kam banda le ya ka pi u Blei un kam kemen ya nga ba pi kum ki khun ki jong Blei ki bam su ko ngu khli abo ong rei selendat bat nginam ko ngu yu kan kam ba yangi bengin ngap jar sipor ba bengin ko ngu ika Ktien ka jong Blei ngin pen kemen ika dot no jong ngin pen kemen ika dot no chiki kimi ki pa jongi bengin ma ika jing kyrkhu ka jong Blei ha ka jing em jingi u Blei kyrkhu pi lamba ka ni ka jing slok ka lingkot ka ni ka step jong ni ka sngi u Blei na ka banta ka buram jong u amen tongin yedu bai khendiam
Kapret dikmat barok ni duai. Ngai nguk ko try namar kani ka Ktien Ka im ka jong ma. Hoi kalong ka ba ingi ban pendep ko pa. Khamtam kum ki hep ki barit ni sngewthuh ki jing pensoi na kadyang bat kamon ki wan. Ni U Blei mikular ban iarap ingi. Bat try nga duai. Adang mon si siya ban jit bat im kani ka jing im jong ka jing ko nguk ko pa. Ai boring i we pi we ki ba ngap kani ka khubor. Ai boring i kutona bingila ban ko nguk. Bada ka jingrap jame ko trying ila ban im sya kata ka jing im ka bapin kemen e ka dot note jame ka bapin kemen i me ipa jingi ba kata ka long ka jing im jo ka jing ko ngo ni pa ni kini ka baro aka Ktien Ka jong Jesus Christ. Amen.